Kashari Meghalaya High Court mentakasngi ke pratarik nailar arjar besau, keempat ya karai halor ke jingkerpat ke kenhun yatra, bansya ban penlong ya ke jaka maneble hamau jembun. Hendrai haka juga por kala betha ya ke dorbar senong mau senram ban syong perkat biang halor ke rai jongka, banum sya ya ke kenhun yatra pilgrimage, ban let niam haka krem mau jembun. Kashari kala bu ban shim bishar biang ya ke ni ke mukot dumah haka khatsau tarik mentah ubnai. Undang ya sajaan bami khmat ya kador basnong mau senram uba vivan jike kenta ulaong ba undang bishar ukwa ban penbet dak ba suk basan bat ula berat syakador basnong ban bishar bha ya kakam bat kador basnong kan syong ban bishar halor kene kakam dak ba selok lang bat kiwe kibadan benta ulaong ba kakashari ka smuthu ya jinglong trai bat jingdon hok jong kador basnong halor kate ka jaka bat kala berat syakador basnong ban bishar kayatra pilgrimage ki riunget Hindu kalamudui syaka High Court hadin baka shnong mau senram kam shimla ajing bit bakin penong ya gajing mani hakram mau jembun laban kedau dang shen baka dor ba shnong mau senram ke penpau bakam ajing bit ya riunget Hindu bakin penong ya gajing mani belai mau jembun namar baka debet tang nak benta ka kam jengok kai yung bisari ka sungko ya jingong try jingong hak jong ka dor ba shnong mau senram ya kani ka area ka badi ka wadan ka mau ka mau jembun di sisin baka accept baka ini kadi ka dorba shnong ng try kabadai ka stakeholder major stakeholder di lasi ka kadi ki wasutuna di abakalong hata kadur tingir ni accept kata kala ka jing jong yung bisar baka di mangihi ki badai ban bisar badai ban ai karai di yano yung ban khang yandai wala kataru ka collaborate sa ka dorba shnong kan bisar ni kum ka dorba shnong he abang ikran kum ka religious ngimda so tanat ikta tara kamu ka jing ya kijat nang ni siapo mau sundam tuan bai biang kata ka de jing suthu ko joni nei banong man nyam le rukom ka de kata ka bangi persya jur bat berhoi ki stakeholders ki persya ikta ka jing le nyam hanta po krem mau jumbo ya kata da le ngimla persya kata ngimla ban ong okay da le mumjur kumang oi femina ka de ka kakam ka nong subjudice ka dorbasnong nang syong nang pusan nang bisar ka nekam nimbut ay kanuno ka decision mita jing dawa jong kani ka group apo High Court banyo jingbet ban lek kani ka yatra kamu ko bayai kijat nang ni sidu sa Mosenram ban banyo ban le nyam le kam apo to ka krem mo jimboy di kala don ka jing persya jor na kanyang ka basnong namar ba kam ay ka NOC ba hagipor ba munswa ke adon ka jing khen ka jing bam kongo iki kendar dia menta nong bisar badan buram ulakren lapan sutu bahai ka iki members of the basnong assistant rang basnong secretary perfect ki don lang di ka point hi kalong ba mukha ba kanong volatile kani ka situation namar ngai iba kanang karon ka jing huri hura nakadaw jo kanyam nakadaw jo jing jai banrio di long bisar hi ko bandon ta ka jing penbait daro basuk basai di ka point kalong ba ulabret sa ka basnong ban bisar bahai kani ka kam namar ngi haban palkhadu kani ka tourism area kani ka tourist spot kata ka tourist attraction nimla len ya kata ka jing long ka jing attract kata ka snong mau senram ka jing attract jong ka krem di ka point kalong ba nimla ban comment han alor ka deliberation apo court nama kadang long subjudice tian rai ka darbar hi kan syong kan bisar kani ka kam hadin bala kenjo kten iki members jong ka snong kamamut kidan ki stakeholders ki NGOs natai ki kadar basnong kan haban lumlang ikiru karan ka seng hasiru nitai haban lumlang di namar ba ka kam kan subjudice imda ko e banai kan no commitment di rang astana basnong dan hane na tau rang basnong dan hane kidan i ban ya kali bin ki nakala jonga hi ngam pa ban kan tam namar nakala jonga hi ngam pa ban ka jing songsuk songsang nakwa ba kan don kata ka income nakala jonga snong kadi banyo profit kadi banyo benefit di ka point ha ki wan ki torisi kadi ka jing toy ka snong ba di ka hima di tangkata hi ngam kwa ban comment halor ka mata ka balong subjudice apo ban ai ka tarik ka ba jangai kalabu kharsau tarik ko simbyang ni ka kam ka por mister di kata ka por ka dor ki members ka dor basnong kila haban wan ra kino ki rai jong ki badan ka basnong ke ba ke decide di harni hi mentang am ko ban
kubur lah ni ban keren ban penpau ke kata ka jing temu jo kaput bagi di benda